Hadin ka jingmi kubon au komisioner ka sarkar jila bakmi yakatnat kakit kaba halor ki jingdon baju kamai da ki arsyaka hasni sajan ki banya arsyaka baju kamai jakpo da kebalik bu balik syau bru hapo ka satri jong ka right to serve kila pelong ni kejinglang Hamadan Malki panyakran halor kejingmi hukum na u komisioner of transport baki don kami ka permit ban kamai hanong ba shlok apa penpau halor kene abaya kren bat kilat patai kubor hadin kejinglang na kaliang uba nong kendri uba de presiden uba laong pa kilat dep ban ai de kejingtho na kapor ke sarkar batat hadu menta kimpat yo ya keno kejubab na sarkar patkum ki dekot ki badon palat lais pa angot ki ba kamai ki kwa ban siu ya ke permit bat ki kentai pat bandrung sa keno ka company ulaong ba kim day ki ba kamai rapido bat ki day ki ba kamai dala ki jong ki skuti da ka ba ya offline pat hadu menta kampat don keno register bat kadau hi kedai namar ka jingbam sim jingkit klik ka sarkar nakaliang jungi mentasi khot ekane ka jingalang halor ka issue ka ba ngingi de nakaliang jungi ngi de kini ki ba kamai arsaka by taxi te nakaliang jungi ngi la ai jingtho sha ka sarkar te nadu last year kat ba ka sarkar kamsim na reply ngi halo jungi ta ki jingtho te kat ba menta na po DTO transport department kila pelat ya ka permit te halo jong ka permit anak nangi ki members baro ki bai kamai kindal isim te ki ong ba ngin haban asit bat ki wi ki company te nakaliang jungi hakatu ka points an order ka bangla ai po transport minister ngila ong ba nakaliang jungi ngi kwa bangin ngin sim ya ka permit ngin siu ka permit bari ka tax ling ba jong ka government ngin om kwa ban let ling ba jong kinu ki company te nakaliang jungi takatahi but ngi kwa namar ba ngin long individually but self benefits halo jong kata ngingim de ki bakamay rapido ngingi de ki bakamay de skuti jong la disimat takadaw ngin sayeng offline ro nama bali bangi kamay da ka skuti ka jong la jong ngi commute ling ba jong no apps nama bali ka ne ka di kalat ka kam bayo kam yo jam jong ngi khana samla baro te halo jong kata te ngim don e halo jong tau apps jong rapido ne jong kinu ngim don e takadaw ngi yeng ti jala jong mengin kamay kajingbit kata kan kajingbit te namar bangil ada pai gitu ki nadu lasya ngila ada pai gitu ki points an order ki jongi kabakari ka sarkar kampat ajingbit yangi te ngile kumno habangim don kam don jam te kan ni kadikala yo kam jam yangi khana baro nadu ningkong swa kumlung itep an kamai arsaka kadai ni ai burom yang rapido mah ni kasi ngimpat tep an swa kumno ban kamai arsaka lingba jungwan so rapido ngitep ban kamai arsaka te ha kapaning kong hing ya kamai online bat ndang ila kamai online ski ki priwi lalong ki hikai yangi kumno ban kamai offline bapa ngamlak teman book you app subhasi libu nga habar request ki priwi nang hi panong em amban si hapan lej am kikir ki teh de suki kata kan kapanwan ni ki ba ngin kamai offline mendai tang kata baki peni maki bat kawairu ka rapido company ru ka riat kalong kebadat hayangi bakin siau ki at bon ini de ngim dap kan de kambyang ini hayi yang asam pen dap kum de kambasam mentali thairam takadawin sa poi kamai offline da halo jong ta kador ngan batai mga ka kalalong kador ka iki ka bangil asim khindat kham tam mo asim khindat kham tam ya ka taxi nama beli namar bak ngimpat don identify kumang ong kampat don jing itu yangi bangi digi bakamai asaka ti ya kabamenta namar ba ladangi le kumna malki namot fran jubo suppose namot panah malki point nisim san puringa ti namalki point ka jenjar yangi bangin yo seti sumot fran takadaw nisim san puringa nama beli ka empat namar ki empat verify tan pa government yangi bangi digi bakamai ondang gila verify bat ka moment ngin let up down ngila yo ki nomor beli ki customer ki passenger kila itu ingi bangi di ki makamai ka jimenjur ka bamentang singi ka bami nang ne kadai ka ba ngimut ban kendo biang next week ya transport minister badun buram jongi te halo jong ki points an order ki bangla ai ki bakar reply ka empat yo te katai next week.
Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.